kedak ke babha tam ke bangi ba baro arpo kendai ngut unanimously ni scam ni pediang ya ke jing saje jong pi ba shem komusi yang pertama jong ka council di nakaliang ke jonga ngayeng hang ni ba nan chuai jingut lemi i katu kat ni mo ba pin simti ko mukli do jong ka council nganget ba pin yat bet yat renti iki kam ki bade jong council bat kham tam e habai de ba ki departments ki ba pher ka bas ngo bha ba phin budin lam iki iki ba khot ki badang sa teng namar ba ya se ba chu sa teng kum tu kamlong nganget scam ka ba nakaliang ka jong iru nakaliang ya teiru bangin don lang ringkat hi bat phi ka isi hi brokawe bat ngakermen ba nakaliang ka jong phi ka isi ru mo ba pinetre lang ringkat bat ka liang ya tei numdan kanu ka jing thau chiliang mo yano namar ba kumukli do jong ka council pidi banong ubriu bakelut mensem bat hoy ngin yaklet no iki mo kabaladap ha kamadan thama ngilong kumto ndrei menta gani kamde shu kamadan thama ka jongi ndrei kade kata ka cekah ka bengiwan balong kentang ka benginiate na benta ka babhatam na benta ka council shwa bat abede bakari bakacha benriu bat khamtam da benta ki constituency ki ba pher ba ni we MDC bangi represent ya ki constituency ka banganget scam ka ba phi ko tau khli do ba phin kudup lang ye pro khat bat ta mensim ka bakelut ka ba ni tre lang ringkat bat nganget bat ka jing ni tre lang ringkat ka long ka bor ka ba khrau ka ba hoi ka jing angnut ka jong phi ka jing angnut jong paro khat bat kumju mangaru abangi don hang ni don bit ka we ka jing thmu ka ba bha ta ka jing thmu ka de ba kumno ka ba ngin tre bha ya ka kam ngin tre hok ya ka la ka jong ka kam bat ke ka kamram ka bar benchat alor jongi ka ta ka digawe ka ba kongsan ka bangi de banya lenti ka ta ka dur ka ba ngimde ba le se banong ba mo tang ayo bat ya ka shuki ka ba halor pat long le se balong ba ya sino no de balong neutral bet ban ngakermen hi namar ngai thu bhai ba shem na ka ju hi ka tha ngimi te nakaliang ka jonga ro ngasong sarong hi ban ka chu ka thain ka ba ngiyo yo si yam na ka thain la jong hi nang thi na thain tu ba jongi nang thi te nga kermen scam ba shem ka ba phi phin la banyalam ya ka council hi pro ko we bat am tang ka ta hiru nganget bo ble hiru un ai phi ka jing start ka jing shampang wat la phidang de mo ka sin ka baning kong e phi ka ba phin job ya ka ne ka election